Da ka jingkmen kaba khraw, to ngin ïa thap kti ba ngi la ïoh ïa ka parish thymmai, Mary Mother of God Parish Pariong. Ka 9 tarik u Lber 2025 ka long ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka shnong Pariong bad kumjuh ruh jong ka Hima Mawiang. Namar ka dei ka sngi ha kaba la plie paidbah ïa ka parish kaba nyngkong eh jong ka Hima Mawiang. Bad ïa kane ka parish la tip kyrteng kum ka Mary Mother of God Parish Pariong. Ha ka jingshisha ka jingthmu ban plie ïa ka parish ha Pariong ka dei ka jingpyrshang kaba la slem bha, kata naduh ka snem 1982. Dei dei tad haduh ka 9 tarik jong u Lber 2025 ba la lah ban pynurlong ïa kane ka jingangnud bad ka jingphohsniew jong ki paid riewngeit ka Balang Katholik ha Pariong. Ïa kane ka parish kaba la pynkha da ka Nongkynsan Parish la plie da u Bishop jong ka Nongstoiñ, u Most Reverend Wilbert Marwein. Ryngkat ka jingdon lang ruh kiwei pat ki nongïalam jong ka Balang, ki nongïalam shnong bad kumjuh ruh ki nongmihkhmat paidbah. Ha kane ka sngi ba plie ïa ka parish la thung bad pynskhem ruh ïa u parish priest bad kumjuh ruh assistant parish priest jong kane ka parish. Ba don burom, ki dikon, ki riewniam bad ki paid jong U Blei jong ka Diocese Nongstoiñ. Da kane ka sngi nga dap da ka jingkmen kaba khraw bad da ka iktiar kum u nongsharai mynsiem jong ka Nongstoiñ Diocese, nga u Most Reverend Bishop Wilbert Marwein, Bishop jong ka Jylla Niam Nongstoiñ, da ka bor ba la pynkhamti ha nga, nga buh, nga seng bad plie ïa kane ka parish bathymmai ha Pariong, ba ka ban tip kum ka parish jong ka Maria ka Kmie jong U Blei, Mary Mother of God Parish, Pariong, ba la aiti ha ka jingïada jong ka Maria Bakhuid. Article 1, u pud u sam bad ki shnong ki ban kynthup ha kane ka parish. Ka parish ka Maria ka Kmie U Blei ka Pariong kan kynthup ïa kine ki shnong harum: Pariong, Pynlang, Rngiekseh, Nonglait, Laitnamlang, Bahynriew, Dom Mawlieh, Bahynñiew, Mawrynjam, Bahphra, Rngisawlia, Bahkhyndai, Nongdom, Bah-10, Dom Phetkñiang, Bah-11, Dombah, Bah-12, Pathew, 13, Umkrem, 14, Wahliewlong bad 15, Karteiñ. Jingdon jong ki lyngdoh, ka jingdon jong parish priest uba peit, uba khmih ïa ki jingdonkam ki kam mynsiem hapoh jong ka parish. Bad hadien jong u sa don ki phadar synrop ki ban ïatreilang na ka bynta kane kajuh ka jingthmu ha ka jingpynïaid jong u. Te kumta, ka jingdon jong ka parish ka dei kane ka ban wanrah ïa ka jingïatylli, ka jinglong kawei bad ïa ka jingroi ha ka imlang sahlang ruh kumjuh, ka jingroi ha ka jingnang jingstad ruh kumjuh, ka jingroi ha ka akor ka burom, ka jingroi ha ka jingim kaba ïadei man la ka sngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, to tur barabor sha kane ka jingshah hikai. Ba lada ngi jngai na kane ka jingshah hikai, ngi jngai na U Blei, namar ngim tip ïa ki akor ki burom, teng teng ngi klet ïa ki, ngi klet ïa U Blei, ngi klet ïa ki kam, ïa ki nongrim kiba bha kiba ngi la im, ngi la ïoh na U Blei, ngi klet ïa kita ki jinghikai kiba ngi la ïoh hiar pateng. Na kata ka daw ka jingdon jong ka parish ka dei kata kaba ïalam lynti ïa ngi ba ngin nang ïai kynmaw bad nang ïai bud dien ïa ki nongrim bad ki jinghikai pateng kiba la wan hiar naduh ba sdang ki apostol, naduh u Jisu, ki apostol, bad ha ki ïing ki sem jong ngi, ka mut ha ki shnong ki thaw, ka akor, ka burom, ka jingim kaba bha, ka jingïadei bad U Blei. Kmie jong U Blei, namar ba ka Maria ka la wanrah ïa u Jisu sha kane ka pyrthei. Khlem ka Maria ym lah ban wan u Jisu sha kane ka pyrthei ban long briew. Na kata ka daw ka dei ka kmie jong U Blei. Ngi tip bha ba kumno u Jisu wan sha kane ka pyrthei, ym dei ba la kha na ka bor jong u briew, hynrei ïa u Jisu U Blei u la wan hiar bad la kha da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid lyngba jong kane ka kmie ka Maria. Na kata ka daw ngi burom ïa ka. Ngi burom ïa ka Maria. Ngim ju mane ïa ka Maria. Namar ba ka dei ka briew kum ma nga ma phi, hynrei ka dei kaba la jied kyrpang da U Blei ba kan long ka kmie kaban wanrah ïa u Jisu Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Bad ka Maria ka don ka bor kaba rakhe jong ngi kiba man la u snem ïa ka aïom len bakhuid. Ngin nang roi ha ka jingshemphang ïa ki spah bah ba la buhrieh jong U Khrist, bad ngin wad ïa ki soh jong ki da ka rukom im ba don burom. To kyrkhu kyrdoh ïa kane ka parish bathymmai ha ka jingïada jong ka Maria ka kmie jong U Blei. Bad to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, ba ngin nang roi ha ka jingïaieit, ka jingïatylli bad ka jingsuk. Ai ba ka jingdon jong me ko Kynrad kan pynlong lynti ïa ngi ba ngin jop ïa ki jingeh jong ka jingim ha kane ka sla pyrthei, kiba ngi shah tynjuh man la ka por man la ka khyllipmat. Ngi aiti ha me ko Kynrad ba men sumar sukher ïa ngi bad men ïa. Bad uba la thaw ïa kiei kiei baroh, uba na ka bynta jong ngi ki briew bad na ka bynta ka jingpynim ïa ngi. Da ka jingkmen kaba khraw, to ngin ïa thap kti ba ngin ïoh ïa ka parish thymmai, Mary Mother of God Parish Pariong.